Naduh ka por ba nga dang rit. Nongskung shi nongskung jong briew ka jingitynnad, ka jingsngewtynnad. Ynda nga poi hangne ngi ïohi shisha ïa ka shnong kaba itynnad. Ki paidbah kiba shai, kiba sngewthuh, kiba tip briew, kiba tip Blei bad kiba don burom. Tang kawei kaba sngewsih mar ïa poi hangne, ong u Myntri ba lah mynta. Ka network kam long. Nga mynta ka network khlem long. La sngew ban pat ïa ka mobile ruh. Ynda nga kylli bha hangne na ki rangbah ki ong la slem bha ka long kumta. Higher secondary ka tei tei. Ka higher secondary. Ngam tip ki student bapli phi ïaleh kumno ha ka por lockdown. Ngam tip phi ïaleh kumno ha kane ka online classes kiba ngi ïoh. Ki bapli kita ki jubab kata. Nga sngewsynei nga ïathuh ïa phi. Namar balei ha ka jingjia jong kane ka khlam ngi na ka liang ka sorkar ngim banse ban ong ïa ki nongpynïaid skul sngewbha pynlong online classes. Hynrei kaba nga sngewsih pat ka long ba kat ka Nongspung Higher Secondary School ki khynnah bapli ym don network. Kata ka dei ka point kaba nyngkong kaba nga kwah ban ong ïa phi. Nga trai U Blei u ïeit kyrpang ïa ka dei ka shnong ha ka jingwan kane ka by-election. To phi mynjur ne em bad nga? Nga wan da lade ha kane ka por ba ngin ïatrei lang ban pynkylla khongpong ïa ka jingdum ïa ka jingsabieit jong kane ka shnong. Phi mynjur ne em paralok bad nga? Mynjur. Haba phi mynjur sngewbha leh tang kawei. Wat ïathuh briew. Nda ïadait, nda ïania. Jar jar ha i kot pule ha ka 30 tarik. Nga trai ta kata ka la biang. Nga tip hangne kiba bun ki nongkyrshan jong i Bah Kennedy. Nga tip hangne ki bun ki nongkyrshan jong i Bah Eugene. Kam lei lei nga ong ïa phi. Ka por ka dang pahuh palat ba phin kylla kaba mut. Kylla ba mut 30 tarik mynstep dang biang. Dang biang hi, ym lei lei. Leit jar jar ban thep vote. Mynne por ba ngi dang ïa bam ja ngi dang ïa sha. U acting chief, u acting sordar jong kane ka shnong bad ki nongïalam shnong nga ïohi ki ïa than ïong ngaiñ ngaiñ ki wan sha nga. Ko saheb, ong balei than ïong ngaiñ ngaiñ. Ngi ïohi ïa i kot sada, ngi ïohi kiba bun bah ki daw. Kum ki nongïalam hima, kum ki nongïalam shnong dei hok. I sordar bapli pynïaid meeting da khynñiuh. Nang khynñiuh kumno phi namar ba wan uta u Deputy Chief Minister, wan uta u MP hangne. Me kyrnat la bha nga ma nga tip kumto la buh noh ka phone Shillong. Nga la dei ban shu buh beit ka phone Shillong. Ym don jingmut. Ym don jingmut. Bapli u sordar, nangtai nga lait nongrim u bapli u phla shem mynsiem mynne. U riew tymmen ha bia da ka kjat. Nga kwah ban kular ha khmat jong phi ka jingkyrkhu kan sa jia hadien jong ka 2 tarik. Ngam wan hangne ban pynbeit election. Lada rem ruh nga kular ha khmat jong phi. Kata ka dei ka kular jong ka MDA government. Kata dei ka kular jong nga kum u National Vice President jong ka party. Tang kawei ka long lada phi ai lei lei ba ngin jong. Kaba mut nga ngan ïathuh ïa phi. Man hap lut u shñiuh bad u prestone ym lei lei. Ym lei lei. Nga ïeit palat ïa kane ka shnong. Ka shnong kaba pawnam. Phi la sei ïa ki nongmihkhmat kiba pawnam ha kine ki phew snem kiba la leit noh. Te nga kwah ban ong ïa phi mynta. Ngi donkam ka jingkylla. Ngi na ka liang ka party NPP ngi buh ïa kawei ka nongrim. Ba ngi ong ha u hajar 18, haba ngi leit canvass election kylleng kylleng jong ka jylla, ngi ong ba lada u paidbah u jied ïa ka NPP ba kan thaw ïa ka sorkar, ngi kwah ban ïohi ïa ka jingkylla. Ka jingkylla kam dei na sor Shillong. Ka jingkylla kan dei na Nongspung. Ka jingkylla kan dei na Laitumkhrah. Ka jingkylla kan dei ki nongkyndong. Lada ngi ïohi ïa kata ka jingkylla, nga ong ïa phi, kynmaw ka jylla Meghalaya jong ngi kan kiew. Kata ka trei kaba phi angnud kum ki paidbah ba ïeit jong kane ka thaiñ Nongspung baroh kawei. Kata kaba nga kwah ban ong ïa phi kane ka por. Te sngewbha, ko ki nongthep vote ba ïeit, shuwa ba ngan pynkut kumno ki namar ka por ka ïaid stet. Sngewbha, to da dem, to da khan, to da kheiñ. Nai shuh ban ïakren party, kumba ong da u rangbah mynne, u Bah Masterlin u la ong, ym donkam shuh ban ïakren party mynta ka by-election. Hynrei to ngin ïakren beit ïa ka issue.